Akane kapor ngawan da kamensim basngukya bat ngasngusi ban yui baki nong yalam jungi kisunang tang ban penbiet man kisan snam ki perta kyong bangait ya ka jet ben riu la jong ngait ya ka brinyo trap andre ngada ngai isai kedar menta ki longkum ki besen ki bapu na den kinang tang ban penbiet kinang tang ban keren jali ja yangi ki pai ba bat menta ngai isai kedar ka jingle jong kan ka sarkar MDA kile kum bam bana kim tip an kim tip rul kum kitu ki bru kim ba pajul school kile kum bangim don ka sek schedule wat ki barjelaru kyong hana ba umdan kam wak permit umdan kam ban khandra le balesen de ban ailat be ki barjela banwan rong banwan bohai sinang banwan kamai jam hanya apo jela jungi bat ngin susu syong bet ngin supet kai be ki ngin susa jam bet da ki wan penyap e ki bril jung ka bril nutra rubiang ki parado prasnam ru ngi biang bet ngin sus ngap bet tang budget ba melaya yo syong suki la yo ban sinsar don bor hanya apo jela jungi kalong sisa ke basusi ben yu i ben yu sngo man kapor man kasngi kat nangya kapor kasngi sia le ban le thombor iki nong yalam seng balang iki seng balang beper iki kun samla jong kan ka brin nutrap si akem si apen saja sasti penting pensmet ngasung sngain ba kidon kini ginong yalam kidon kini ki seng balang ki baslur bat ki ba it sisa ya ka jet ben riu bat ya ka ri ka kundo siap ya ka jaka puta jong ka ri barakoi kida pelat por khnang kida ya the bat met bat sem ban pej banda ban sumar ya ka ri bat ya ka jet ben riu andai kini ginong yalam kini kan ka sarkar kamdan por ban pej kitip tang ban yo but bang ki plan jong ki tang ban yo bat ski andai keleng saudong jong kan ka jelang ai haki thain bodar khamtam ki bar jela kila jelei bat kila long trai sinong trai jela menta wat identity jong kan ka jela kila yo menta khili pen ki kain da fila da finot wat ki dori jong ka jaka puta kila yo ki kam ki jamru bun ba trai be maki haki ki kam business ki bahe ru kila trai be maki wat hapa deng soru fi lahi ben yu i dala ki khmat da fia don skor fi lahi ben yu sngo ha wat da ki pibi hayo hahat manu babat ki business bahe ki bat ki barjela ha bat ki bru jungi ki sulong ki nong tongum ha ki di ki nong sakri hayeng hadukan jungki lanu finya pe phang lanu finya pe pe ka skor ba finya sngo ba lanu fin khot ki khmat ba finya yu i inong yalam mentu sudah ne apo jela jungi mdon we ru banya mi shkmat ban kersia ni kinong yalam ki seng balang baki ale ki kam baba ngayu ki seng balang baper nakapor sakapor wat iki drugs ru badi ki jelai nakadaw jung kanika sarkar hi baki ailat iki barjela banwan rong banwan bhai sinong hane apo jela jungi kamdon kataka jing khmi ne ban pe ban don kataka jing bakli ka jing sniu ka nang roi bat ka jing chot ka nang kiu ki kun ben reu jungi kalong siap apun susi yangi ki pai ba ban yu ba hane hapo jela jungi wat ke kalong hok man hok jungi ya le ban kini kanika sarkar MDA min suate judan kataka jing yakun no kun tho ban pen saja sasti ban pharep da kumne kumtai ki seng balang menta ngai ki lasdang ban le don bor lasdang ban thombor ki seng balang te kalong kai guba bam la ban pediang ban su ong ban ailat ikibar jela hane apo jela jungi wat ki pai ba ki ba dei nong song snong jong kan ka jela ngimla ban pediang dalai leru ban chuan bhai snong ki bar jela katu la biang jingi i jonga ba jing siam jonga ki bar jela ki bala bun palat hane apo jela jungi keleng ki thain bodar ne wat hap deng soru ki la sedang ban bun ban ong kumno la sedang ban le don bor la sedang ban peni bor la sedang ban ya rengkat ban ngi ki pai kasi imla su ban pen nakapor ki parado para senam jungi wat ban sim ya ka jingim jungi parado para senam kim salia su namar belai ki labun pat palat bat wat nga simet ru ngalap baki barjela kida berngem sisa bat kida peni kata ka bor jungki baki labun pan bat ki laya bun kata ka spa ka phau jungki baki lala banyak kun baki parado para senam jungi te tadaw yale ban pit mat no wat long ba mala wat le kum ba kulut tang ban yo but beng tang ban yo jung mon toy simen
ya le ban ailat be ki barjela bunwan bohai sinong bunwan kamai jam hane apo jala jungi bat ki briu jungi pada silong tangkinong tongum silong tangkinong krong la syal isngi te sakala kum jela tipura te saya thangan ata saya pi phangatan ya kendit benriu na ya le ko ki pai ba ya le ban ya teli lang ya le ban yai da ya ka ri ya le ban da ya ki kendo si ap la jong wodia bitan bakan ka sarkar wodia le ban yo tang jing mentoi simen ya le ban kumno ban pendunai kini ki barjela bawan bohai sinong hane andre te kan sawan kapor ban susah tang ka jing babi te tang tahi kubli si ajar ngo na banta jing sengap kan ka video jong pi to daya sumar daya perkhat daya pusan bah kublai kublai sen kublai si ajar ngo pi paro